Shubor nakaslem jong unongsan hima. Working President Jong Kaseng Congress uba PNC. Habaya keren berkinong tok khubor mentaka sengi ka santri unok pra arajar arpusaw. Halor kajing penbena yiki kertong MDC. Uloong bakaseng kalam betha yiki nong yalam bakin pa yiki kerteng shika district committee. Kenang ba kin yo ban pej benia yiki kertong jong kitu kiba pan tiken. Uniw nong yalam ka Congress uloong babaro ka syong ka blok. Yano ka ibit ban pa bat kata kamut bakin pa tangkawi ka kerteng ka blok kan pa ni ka kerteng jong kito ki bapan tiket bat hadin makila pa ni ka kerteng sha ka district level kin sa syong perkhat pat na ka benta ban shim ni ka rai ban pa sha ka state level uba pensingan yulo ongru baga seng kala du shibun ki ai namar kam don ni ginong mi khmat ki bala ban tre bat ya kani lala ban yi ibha kumnu ka jia Ulo ongru baka Kongres ka don ki break bathamai bat ki bala biang bha ha ka puli puthiru bat ki don ru ki nong yalam ki bala rem ki ba biang ka jinga trailang ha pedeng ki nong yalam bathamai bat ki ba rem kan wanra ya ka jing itnat ha ka rukom trekam Ulo ongru badon kam ni ki samla ki ba start bat ki ba khlan ka bor jing start ban yada namar la ui baka jing don ni ki ba kum ki ni ki break kan yarap kham state ha ka an ban ya ki wei kan dia tinggi khot di dalam general but fresh but fresh too. Jadi kakak ka jumpa application juga ka syong ka block pada recommendation. Kamu baka block ang recommend tong way. Ka ban recommend on merit list. Number 1, number 2, number 3. Dan ya katakan discuss ka district level. Let's say kalau bandon change hang yang tayo district level number 1 number 2 ka syong ka observation jong ka district. Dan kan sapoy ka state. Itu namar ba kumbang ngalaong ye pimene. Bang imis bun ki ai babahatam ni. Nambar bangim don ki competence representative. Ngatay ngam ko banjar keteng ya no you know. Ngatay pi ki perlok na ki media. UI yang ni. Kenapa wang iba don kam ha? Ini sebenarnya bah ka Kongres Parti jungi menta. Iba pun ki new face. Kalau young dynamic kung ngatay ngamla banen ba manel badwar ba ya si barok ni khampai mbri tang kata ya si gindon giwi candidate bala khamrong well qualified they nga believe ba kini ki new face young dynamic rengkat baki all member juga party all face combination of the old and the new ngatray jung barim bat ubanang thumai ngatray leseng yang ngalak ban bun ki new idea ko makat te hang ni ngai ha ga jingi jong ha gani ka por ka bangimat sibun ki jing tenju ha ka jingi dei bakari ka jela ka jeng deu idon kam shisha ye kirang samna ki ba khain ka por suku ka por jong hang khnang bangila ban protect mangai ka kham step ban protect ha ka ain ban ya ka ba let's say kiwi kilat kam tam yang ki political leaders ngamong ye kiwi ki political leaders pa dang don di old faces hang ni bangilong company nga thaya dewan tang new faces ngamong ha kita simpor ban sungtu undian ngatrai itu te ban ong tang new face hanga magri dalam piong pan combination of all face but new face kita memberi ban mai kan ya namara kani kamlong ngatrai lapek ba mana kani kitu bilang ak jongi latang baklatang tiang labu ya gibri jongi tang combination mai mana kani kan anak saken dia nyong hana ubasyong hari rai umna ban transfer umna ban di hana hapori rai nga ngama ban ai pateng ya kun ngama ban di ngati bakari rai kadi kala news only tenrai mentala ubriu ula dino ekatu la penskam urang basnong bakadi kanung genti ju ubriu la penskam da usiam jong ka hima kumnungen pen bon mangi baka kadang dei ka property jong ka Dengan jaga menta arpulai pulak nam takala syai lecis ngi pun ngamla bandi poi ngamla ban transfer lang longi nong rirai ne rikenti ne ri korit ne habala ya dia tiet barla aya ai long trai kadi ban long kan nong kenti jong bri rong order rong a baro pension hasin lo ngamong gi jaga bom parkta yo gabom parkta te giri rai no doubt ya tu tingin happy kira ba la ong banane kamar bor-bor yiki rai di bandayo iswari Henry ya kabahla ya dia tiet la scam babli
Ni penlong kenrong dia kam di basu. Nata wang ni don kam ki orang ba tengah ong. Kumenta ke inheritance bill. Nya keren. Ban yo pateng. Tentang tangah keteng yung kaddo. Syong Amerika ru. I punong kong kun par bapli mo. Agi sinong teman email balipa. Kit lut kay. Lada iwan kaddo yung em pasti juga. Tingyapan ikum gini kay hapal man ra ha ay. Kenang ba nom yo lemon mano kan long balance bro. Sindang teng umen sindang bar kaduk rifle bapli. Yo syong ko rin bapli kay kabri baduk. Di para men hai hui. Ni hapan address haka inheritance bill. Nakadaw hakani ngas ko ba don kami kiri orang ba di basu. Dari don tang san reward kiri orang ba ala sekan yarap sibu. Tadaw nga kombyang to the point, bangi don kam lang iba o barim bargi bat mai.